khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka Hynñiewtrep National Youth Front u Bah Sadon Blah u la pynpaw ïa ka jingpyrshah haba ïadei bad ka jingdawa jong ka ACHIK ban pynlong ïa ka nongbah Tura kum ka Winter Capital. Haba kren bad ki nongthoh khubor, u Bah Blah u la ong ba ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba rit bad kam donkam ban pynkynriah ïa ka nongbah da kaba ai nuksa ïa ka ri India kaba la synshar na nongbah Delhi. Haba ïakren bad ka reservation policy, na ka liang u Bah Sadon u la ong ba hadien ba kawei na ki seng saiñ hima ka la mih ban pynlong ïa ka jingïakhih da kaba shong shah thngan halor ka jingpynkylla noh ïa ka reservation policy, ka ACHIK ruh ka la mih ban ïakhih halor kane. Bad na ka liang u Bah Sadon u la bynrap da kaba ong ba ka ACHIK ka don ïa ka hok ban dawa kum ki nongshong shnong ka ri India ban pyntreikam ïa ka bhah thungkam naduh ba sdang lane retrospectively ha ka ktien nongwei ïa ka reservation roster. After the High Court ruling regarding the implementation of the roster, and some political party, one political party here make agitation, demanding the total revamping, total reviewing of the reservation policy. So, ACHIK also being Indian citizen, they have every right to make their own claim, be it retrospective implementation of the reservation policy or be it otherwise. They have every right. So I think I will not be in a position to comment anything about their agenda. But being Indian citizen, they have the right. And regarding the demand of the same group for the shifting of the winter capital or whatever, seasonal capital from Shillong to Tura or vice versa, I think this idea is not acceptable. Why? Because Meghalaya is a small state. It's a small state. I mean, if the whole of Indian Union can be managed from Delhi without shifting of any capital. So the agenda, I see that, you know, pushing for a demand for a separate session, separate governmental function, so to say, from one district to another district is nothing but the only attempt is to further create misunderstanding, further create mistrust among the tribal of Meghalaya.